Ïakhih ki ïong i na ka mih surok. Haduh wa poi ka por ka wa u ïaklam choh choh ini shaphrang, chirup wa u CEM, wa ki EM ki ïong o, na ki wan ki wan ki bru ki da thung ki na bynta ki drafting. Te nalor ri te la mat ne u chim ïa kani ka lad ka wa na bynta ki waheh kur ki wa em waroh ha Ri Jaintia. Wa na ini wa kyrpad ïa kitu ki wi twan ki kur leh ki wym pu em ïa ka rai. Hei ïa to wa u tymmen noh ïa ki kur i jait na ka bai. Him noh ka rai. Wa pynbna na ka seng kur ki ïong phi to du ki wa him ka jait kur na ka bai don hi ïa u man ki ki trei muluk hai. Nalor ri ten la e khublei ini. Nei liang nei bynta ki waheh kur waroh e khublei ïa u CEM, ki EC ki ïong o ki officers. Waroh ki em bynta halor kani ka jingïakhun ki ïong i. Te ki wi twan ki seng bhalang, ki JSU, ka JSM, ka JNC, ki waheh chnong Synjuk, ki waheh chnong ki Jaintia, wa ïong ka Jowai, wa ka War Jaintia Student Union, wa ki wi twan ki waheh. Ki wa da em bynta ha kani ka jingïakhun ki ïong i. Te ïa u ti wa ni shaphrang, u nang ïoh choh choh i wa ïakren lam, nei bynta u chngaiñ kani ka jaitbru. Te kata to ka wa kongsan tam hi i,